ta ka jing sosi mo pon sien ngi rang ta sosi palat wat da kiar mi habdi gedang mo tang ban pesumpai la ka jong kamen sim ban klet no ya kita ki jing kuslai le ni kita ki jing jenjar wat da kiar mi hapan di Sa sin pa hani kapor ngidap da kajing snokmen ka ba kraw ya ka bangila banwan shigi ying ki jongfi ki mobile ki jongfi but ban pen sngo biang ya ka ka ba try ule hagani ka sngi ngidon ya ka jing plashamen sim na iba Victor nongsit ma i daladi in yatho ya ka ka bo blay ule ha ka jing im ka jong i kan mau gini ka way bo blay bangi shakri ude blay ba im ublay uba don bor uba kraw bor uba tray hado menta bat ubam ju sange ban le iki kamba ding tau try bangi shakri ude try uba penkhia ude try uba penem ude try uba le iki kam ki ba pla ga gym ga jongi bat shisha ngi sngongo u try namar bo udan ma u ta de heng ta ngi i ya kita gi ak baro haga gym ga jongi haga ni ka por dan apdeng jongpi le se ki ba sngodon kam ya ga jing aimen sim pi don apdeng gi jing le jo ga gym ga jong pi don apdeng gi jing ya ksat ya ga gym ga jong fi nga sngo ga ni ka jing pla ha ga ni ka por kan da long jing kar khu ya fi ta ding ta ai ga por ga jong fi kin diat ban snap bang ngai utran kar khu ya fi ngai ngo eu blay pangawan hang ni ban ai ta ka jing pla namar ba ngadon ke ka ba don halendet ke jonga te ngade ru na than mai rang na sithe ka kerteng ke jonga de Victor nong sien asa harus sithe than mai rang te nyan ya thu ipi menta ba ublay ulale kamba shibun ya ka jing em ke jonga nado usnem khat khnai spa khnai pupra ublay ula sim yang kum ta ubreu ban ni thu ublay henry ha ka jing em ke jonga ha ka jing long banganang long kanim khasi tanrai ngamla ya kata amara kata kasni ka we bakadon kata ka jing pen i film niam sapo shnong jungi than ti pas tu ban ayo ru ban lek page kata ka film te nakawan saying ba ita isyar jong banga juri ita isyar ba hata kasni iyap no namar ba ikriat palat ring atwai su ublay ong ablay lada mede shau to ublay ba im boleh ba pen khia mo mela mo ban pen khia ini sia re undangal kendit mestep na kata ka jing khi ke jonga re ta usia ru lakpa ki jetia jonga padhang ta ngaru ngala sukmen bha balo im ta usia em tenang ta kat ba kinang ya kisni ki ya kipor nya kemen im baik namar tu kipor beladap ngadon kaniam kabarem sibun ki jing le kamba jong ublay yang te ulapan pahapat hanga husnem arjar kendai bapak jit yang kata kalenti kata kalenti bangan jit penjit kata ka jingkemen lan ka jingsuk lan ka jing subha ka jing stat hanrai kat bangadang yale ha kata kapor te utrai ong ba kawan pau yang kita kidur arteli kidur kidur ha ka jing em ku chunga te ajit yang kata kalenti hanrai ka jit kalenti chong ka diang kamu sibun unai kata ka jingsuk ka jingkemen wakaspa ka phau ki baro rei ngalakan ta ya kita ki baro rei ngajit saliang kadiang saliang kamon pat ngajit saliang kamon bat sibun ba kicing cencar bat kita kicing mo ngabangamat haduk meta kini kisni te katang mi kipor kia hang ta itai midu chunga katang jing yakun ke chunga ta te midu i thu ba ngai ton kicing yakun rei subu no yang hak kesedem jonga tak ka bible bat hang ta ngamla su ban yakhi ban ksar ni ban le eiru namar ba kla bu ita imidu tak ka bible ha ka sedem ku jonga ban nang ta ngamla su ban khi ban yakhun bat utau boman mo tenglai ya im no kum ta ter ha ka jing im ka ba ta haus nem ar hajar khat ar pan utrai ipau pat yang sakawei pat kajing pen ipau ka ba utra ta kipor banganang lek bu penthor ba ublay ula pen pau pat yang ka we pat hakat banganang tre kata kalingkha ngadap dak ta ka jingkemen re supe tak air ka ba jamvur bat ngakalon no hang ta po penthor ban
hanang ta kajing kelon jungang ta kita para jungang kilawat yang kilakot yang ba nang ta pan kilalap yang bangala kelon hapo tapo kakti nang ta utrai ula yalam yang sata kakper jung ta sentiu berula pen iru yang ya kata kakper sentiu kabakrau ha kajing im kajunga te kadang mi kisngi kipor kia nya la long la yalang samlai la hap ta kakpor kemut te hakas nem arjar kendai pat keladon kajing kajia kajing im kajunga pat itai ba junga bat kata snem arjar puwe kelalong kajing bakla ane kata ka long bom yusuk ya hunshu ba itai ba bathon ichonga mo hanre ta kajing sosi mo pon sien ngi rang ta sosi palat wat dak kiar mi habdi gedang mo tangpan pesubhai la kajong kamesim pan klet no ya kita kijing kuslai le ne kita kijing janjar wat dak kiar mi hapan di long ta kajing im kajong ngaladi ya ta kiar ngala hanre ngalap bat ngasyam ba kiat kam dei kata kanong penbhai kajing im kajong ai kadon kajong hare ngasusi pat ba yala de ba ngalakun pensusi ya ulai mo spor hare bangaladi no ya ta kiat te kat bang nang ya kisngi to kipor tengah sngau ba kata kajing susi kajong kam da syong mo kare kajing kemen kawan baik na utrai ublai mo ba ublai yang re ngam no ita kiat kita kijing di bu ai chonga namar matai tai ba han re ngasim bat ngadi kedang no da kaktien chung ublai namar ba kalong ruk kijing pengen yang mo te na do kapuar bange kendo bat i pastor bantai kat no kamen siam chunga kamen mat kasuk kapale kamen ngam don shu kita kijing kuslai ni kita kijing jenjar baro hari ublay ulaweng no yang na kita baro kijing kuslai kijing jenjar oi kita bapin susi yang hari kita kemen re kat banga susi nimde ban susi mo kidi ban susi maki ken ni le iklem le kanu kam ka basniu hari kita bale ken ai ba ken susi mo hari kat ba kiwe pen susi pi Rek pen susi yano rek kemen kita giba pen susi rek kat bau tau no susi ulayam thang bat pai do nut mo komba ong na kita probek mo khasan khat lai kado nut ka bak kemen ka pelong pu iki khmat rek kado nut ka ba susi ka penjot no ya ka besim te wat ailat ken ba kita ki susi kin ban kado nut jupi yamat ur chu utrai bat phai chu utrai la da phisam ganu kajing janjar la ni ganu kajing kuslai khmiet chu utrai wat khmiet chi kibreu wat jan chi kibreu rei jan chu utrai khnang ba phi phin la pan yo ya kata kajing kemen bat kajing suk pam cukut kita ki baro kalong kajing penyat baik penyat renti jung blei kajing em kajunga piru ki pa baro wat nim so si than ni uta ubreu wa pen susi e phi mo kum samla teng susi samla to nai susi na banta chung duai lem na banta chung la da ule ben ya phi la da ule kuno ya phi duai lem na banta ita khnang ba ita in like no na kata kajing le ben siki we pat ki breu mo le ben chu iki we pat rina susi than re na banta ki ba long na mar kajing bat kajing sha yo tang na utrai ban no ublei te kadien bangala tiap ikcia kini kicing susi te pastor ila ai min sim bat yang haki kilinti kichonga te kat banang ya kisngi kipor te hausnem arajar puar ngaladon kata kacing pang kichonga kamet kichonga hadu chi snem tam hadu snem arajar pulai ngalayo kata kacing pang klong senam kichonga kacing pang hangat atak kichonga te ringkat bat i pastor ila pentuai na benta kichonga te ngarung IT no yala de hau blay ngayai duai hau blay kumba pastori la pun tha yang ba ngan yai em ho ta kalenti ka ba shisha bat ka ba shisha hau molong gi ba yai ne re kat ba ha kata kasngi
kat pratrik benai perasan te kawan kata ka ke cing kentu kencam siam ha kadonut chonga te kan bangawan ka bat perlok halenti ngawan kata ka yeng jong ita iwe perlok re halenti chonga so kumba kata ka klik chonga ka king moyong ka king hanre katang ya chiteng lenti kan bangawan poi sta yeng jong ita imidu mar hakmat yeng jong ita imidu so kumbakan putno ikani kamesim ko chonga sabar hang tanga kalon me kram ya kita ki barok mo ya kalon me kram te nong ta nga yeng ngamla shu ban yeng namar ba haba uta ubri uput ya kata kamesim ko chonga hadu ba kata kecing pang kata ka donut kamesim ko chonga hadu bang mla shu ban ong mo te nong ta ki lai duai ki prabangai chonga bat ki barok mo ki ba pra sinong ki yaram lem ki sentiat lem ki cing em chunga te ha kata kapur bangar kadang kendit nang kata ngalajan poi sata sajan yeng hari uput biang sesisin pat ik mesim chunga pat ngakelon hikram hangta bat ngamla hiru banya tengah syuong yu to upara ngong kili sim ya kata ka bible ka pangapule min step te ngong yu lau jong parang ong wat om kliap ya kata ka bible lada me kliap no ya kata ka bible ngan sayap no nakani pertai te tau para junga hakajing kerki ula mare be ula lisim be ya kata ka bible na yeng bangaju pule step ha kata ka por to para lawan ai kata ka bible hanga bar ula ong sim bar kata ka bible ka banga pule step ya Tesaloni dikot ka banikong nong ka banriu ong pila jelong kita kinong ya thu lupa mo bat ngai ru ha ublai haba pila pediang ya kini kikintin ini kitin pi hapan siam cibun kicing cenjar da ka cing kemen ha mesim khoi te hang ta tengala lek no sayeng bat ngala la pan yang nang ta bat marapoi sayeng uput biang sai sin pat ya kadok nut ke chonga bat hang ta ngakelon kram hang ta bangayo thia no jar bat hang ta sibun utau boman upen i yang takadur kadur kmat ka ba ima bat ka ba itriam ha bat ngala ong ru u shu de tang mamehi bala penwet ya kacing em chonga bat ngalangia bat kala thai barang ta ngala sudom palat ya utau boman bat ngala pok ngala kumkura ya haka ta kacing kamaya ka chonga bat ula kalon kram bat hang ta sibun kicing bat sibun kicing yale ka chonga hang ta ya kata kapor aso kata ka mesim ka chonga ka supang ba ka sulung baik namar ba kita kiksui kita kiti chonga hadu bangamla sha shu bat ngamla shu bat ong shu duai yo play ko try jisu yarap yanga ngam skola shu bat em namar ba kita kiksui kilataj yel ki chong kiti chonga bat utrai ublay ngala ong yu try blay yarap yanga bat hangta utrai ula kawan kata kasur yanga to ong mame ya kata ka ba me i the mesim tam hak jado ka jong me bat ong ba ya kata bakan ong shikin tin bat men jam no jar ya kita ki baro bat men yo ya kata ka jing suk bat kata ka jing kemen ka jong me tang ta ka jing i ki the mesim ka jonga ka dei ya imei bat ya iba jonga nrei kita ki para ka jonga ki suthu ma iba jonga ikam i bha ya ita iba jong i bat hang ta ki la fun ya ita i ba jonga badu ong ru utrai nga ong nya ka shikintin bakan krenya me kanu ka kentin khnang ba men yo ya kata ka jing suk bat ka jing kemen mendu no kini ki jing kuslai kini ki jing tenju jo umpeman men long no ubacana u jonga ta hamar kumta ita i breu i banga e them simba ilakran yang shikintin bat kita ki jing ta jong kita ki ksui ya ki ti ki jonga bat kilaja no sendon te nadu kata kapor banga ngala IT no ya ka jing e shaublei bat ngasyamru ka jing e ka pasisha kawan tang no ublei om na kibreu hane ka jing bha ba ka jing suk ngiyo tang no ublei hanrei na kibreu ngim yo tang sipor ngiyo ka jing suk
bat ka jing e na ki brio ta hata ka por ba ngala yo thian ngala ngai ha ta ka jing thia ka chunga henry ublei u yalam yang as kata kalenti sabeneng ban pen e kata kayeng ksiar bat kayeng padulan jong plai bat kat bang adang i ha kata kasni ba ublei u yalam yang ta ta ka jing shai te phi ta ka jing shai ka jing thaba ki khmat ki chunga ngamla ban pe namar ka khlain palat ta ka jing thaba te ula pen e ru yang ya kita ki payak siar lemat ya kita ki ket ksiar bat ya kata ki mau kordon ksiar jong utrai bat ya kata phalau jong utrai lembat kita ki ing ksiar ki pa kordor tam jong blei ke yeng ke ba ngimla mo ban yo i hakani sla perthei iwei pa iwei empat ju i kata ka yeng ke ba ksiar jong blei ke ba kordor tam hare kisibun ba ki jing pen i ba blei ula pen i hanga hare tang kita kendiat bangai thu ipi ba blei ula ban pen kan mau yang te ha ta kasngi nga ong ngai blei ngam kwa shu atrai bangan le shani ska perthei pat ngan sa du no shani sa breng bat mi ablei re blei yang uang ba ngadang don kam ya me mo te uang sakot pat hakanu kasngi bat hanu ka por ndam mala pendep iki baro mo te nang ta uang pat yang utrai uang tu khili ong ya kita ki pra bangai jong me bat kita ki kon banu chak po perthei bat ta ong ru ya ki tolong phi ki balapan kre kisngi ki lajan tang ki basta to ki basampang ki tip ya kita ki babi kin perem nok khop bat ki nyu bain nok khop yu unung yu thu lupa mo te nang tangala kendit no na kata ka jing pho sngi ko chunga te kat ba hakawei ka sngi putrai bola pen e pat yang sakawei pat ka jing pen e ka ba shir khei ba maupun e kata ka du job ka ba ishar khei ba bat ha kata ka por ka mut utrai ucau umat hakani ka sla perthei jongi bat hakata ka jing cau umat jong ublei hakani ka sla perthei kalong thriu bat kalong kum ka long kroi kum to ka balong ima bat ka bi trem ha bat hakata ka sngi ka ba khadu jong kita ki pin stom ben bhai kini ki priu ki bahok ya kita ki bahok ki ba skri ublei ki pin stom ben bha kita ki priu hanre ublei ula tom ya ki bat ula bread lut ya kita ki ba pin stom ha ta ka tu job ha ta ka ba uplei ucau mat handai ka lalong kata ka ding bat thliu ding ka ba kroi kum to ka balong proi kum sumproi bat ang tang ala yam bang ala chap ting tang ang ta ru ngati yala de yo uplei upret lang yang ha ta ka por ang ta bat handai ublei khlam la bread yang ha ta ka por bat ngakendit no shoot na kata ka jing phos niu na mar ba ngating palat handai ublei sim la ilat bangan kendit bat ngan yo thiap bangan peit no yala ka jing man re ublei khot biang yang ha sha kata ka jing ya thu jong ublei jing pen i jong ublei yang ha mo handai nang ta bat ula ong ru hiru yang ha ba kata ka e mo kene ki de kita ki jing sniu baro mo tongi pra bangai mo tongi ni skri e kat ya ublei kat pai la e mo ada ngim la te ngen le kum no mo te nang ta utrai shua bangan ayu pat ula ong ba ngan rong no ikalang ya ka jing e bangan sim no ya ka jing e ngakali no ublei ang bale trai men sim no e kita ki e mo ya kata ka jing e uang khilet sapule na ka kitab ningkong koren te ka dikhot ka ba khat lai kelnong ru ka ba khat lai hande men salap e kita ki e baro mo kat banga hangtang kendit no na kata ka jing phos ni wala ni kum kata ka jing pen i dak jong blei mo ban ngalap mare kendit nya sim me ka bai ber nga pule be ngawat be kata hare ngalap sisa ba kata kentien ka ong te kata ka jing kemen ka jing ya sha bat ka jing ngai bat ka jing kemen bat ka jing e kini kilai teli ki ba khong santam henre kini kilai teli ki ba khong santam ka de ka jing e bat hang ta ngalap ba ublei mo pen e yang ba kata ka jing e ba ka sarong no bat ngala duai ru ublei bale bu ublei sa sim no mo kita ka jing kita ka jing e mo hang ta kentien ka ba khadu du ba ublei pen pau yang ba ong ba barok ni tep ba gidon ublei henre ue uta ublei tanggi ba start ba ki ba sampang kitip ue ublei bat ka e kaktin
kajing penem bat unong penem. Te haduk mene kini kisingi ngadap dak kata kajing kemen bat kajing sobha sudah bangalayop tiang yu Yesus Kristus ha kajing kejonga. An ngai la dir ngala baptis hau ni usnam arjar pulai knai terik penai ba kendai hi ngala pediang no Yesus Kristus taka mensim ke ba kemen tam nak ba kemen tam kumba ong khatsan khat lai probeb ke ong kadonut ke ba kemen kapelong kapenpu ia lagi jonggi kemat Henry kadonut ke pasusi kapenjot ya kami sim Henry ngai ngu ya ublei ban ngai ngu rung ai prom ru ya pastor bi lala ban kemen ya kecing kecunga hai te kipor terengkat ba ublei ulale kamba ya ipa jungaru ba hak te kapor ba istom jur Henry ublei ulakta ya ipa bai ang bai katno kata kecing susi kejonga ba ublei ba istom pelat ipa hata kapor bai ang ban siai no ya senam jong ipa junga baro nakamet jongi bat ngalayam bat ngalapai dok nut hakata kapor bat ya ladiro te kapor nang istom jur ba bat ipar idon hospital tenglayam bat pai dok nut hangta bangala tuai su ublei hakata kasngi ban le ban bucili no ya kejong kesenam bat ngala ong do ya pastor pentuai lem na bantai ipa jonga ba le ya kata kajing chenyo ya kata kesenam ban bucili no ya kesenam jong ipa kepadon kamen jong ipa paro rei pastor ila ong wat kuslai phi ton ngai pe cho ublei tengah yai tuai ublei hata kasngi ha du sawaji san maji mestep haba kanta ipara ila phone yang ngai ong ba ipam simla sinlut re kesenam re shu tang pen khui tang melumala mo ya kata kesenam kepadon kamen ipa chunga hanre katnu kata kamen sim ke chunga ka komen nama ba ublei ulala ban yarap mo ya kajing ke chunga ba kajing chong iparu pat ngakan mau hiru khat nreu chispa khat nreu kulnong ke baningkong ngai ye ublei ulah sya skori kintin pat ikijing tuai ki chunga pat hiru baro ki basyam jenjar ki basyam lanot bat ki ba pang ki baswai pat ki bas long kumni kum tai wat num pin kuslai la de ha ki priu hanrei to pai phi su ublei bat to yam phi su utrai phin yo bai ya ki kita ki ba kordor ba na utrai ada pipang bastom ro pai su kmat su ublei ya makmat ublei unsa ben kemen ye phi dagini kintin ki papuram ngai kublei ro ye pastor bantai lambat ikani ministry baru kawai ngu idam ro hakteng Yesus Kristus no pen halakartaru amen Shisha ublei bangi shakri ublei bakrao ublei badan bor ublei ru babha ublei ru badap da gejikit ayu ublei ya ke ka bawla le ha gejim joi ba victor nong sit badanga ngai lengba ka ne ka jing yo snow ge jongpi lengba ka ne ka jingpen bana ha ka ne ka por ne ka jingpen tip ne ka jing phla ka long jingkar khu ya phi badanga ngai bu trai nang kar khu shu ya phi bu nang ai men sim shu ya phi ru ya ka finang la ban ya chaprang ndei ban chong sa aju ne ban chu yam ne ban chu snow si henry ban pediang ban nget ban ya chaprang ban but yu jesu ba ji sin fla but yu jesu ka jing im kala na ka jing su si sha ka jing kemen na ka jing yam sha ka jing rkhe un pen kala lot na ka jing sha te sha khom sha ka jing lai lot na ka jing pang jing stam sha ka jing khia but fin the long shi sha ki jing thao ki ba thamai nga kwa ban dwai na kam ta jong phi ka ni ka por nga snow ba nga kwa ban dwai na kam ta ki ba pang ki ba shitam ka ni ka por don na preng jong phi snow do man sim palat na mar ba phila jin jar palat ka jing em ka spa ka phau ka jong phi ka la shu la ka kum to na mar ba ka don ka jing pang ha ka yeng ka jong phi ka don ka jing shitam ka ba jur ya ka ba hadu man ta I don jing kermen shu bangangai la da di imei jong phi na ipa jong phi na di para jong phi ibadan ya ta ka jing shitam ngin duai ka ni ka por ba try open khia ai pa na ta jong phi ru le se ki ba sngap ha ni ka por phi ru phit an le se ka jing pang phi na ka jing shitam ha ka mat ka jong phi utrai pen khia phi nginget uneu jisu udei badap da ka jing e but ubi isnai balada phi nget ha ni ka por nganget ha ka kerteng jisu pinda yo khia pinda yo klein pinda yo shai ka jing palat ya phi ki ba shaban ha ka jingkit ka ba khia utrai pen sting na do man da ka sngi un ai phi ka jing lai loi kan dan ka breakthrough kan dan ka jing palat ka jong trai ha ka jing e ka jing ele
jong ke jing im ke jong phi ngin de dwai ke ni ka por ka menta tra ni ka por nga dwai nga ker khu ni ki khon ke jong me ba ha ga teng ke jong me u jisu ba ka babel ka ong ke ta Marcos no khat riu khat ba khat nyo ong bok ti halor kita ki ba pang ba kita kin khia ba kner ni ke ti ha ga teng ke jong jisu ba ka ti hallelujah ke jong blai kan lo halor ke jim ke jong phi hallelujah ba ka ti ke jong trai ka da kta ifi ka bor ke jong blai ka da rung ha ka met ke jong phi ka da rung ru ha ki ba hi ki ba sam ju ki pang bi stam la dai mei pa jong phi dai dei men para jong phi ha ga teng u jisu hallelujah kan da rung ke ni ka bor ke jim ben khia ke jong trai pin da yo khia no sandan pin yo klan no sandan o ka dan ke ni ke jing pang hallelujah ngap ke jong phi utrai pen khia ke ni ka por ka dan ke jing pang ke jing at ha ke ni ngap kan da hap no ka ta ke jing pang ha ke ni ka sngi ha ga teng ke jong jisu hallelujah pi pang fi shitom pi kro ka snam ke jong trai hallelujah ke da ke jing jam snam u jisu la pen khia fi pak snam jong trai ka tap ye fi na do ni khlep nga hukom ni jing pang phat kan ria pam dan hok shu na do sin rong kle do slajat ka no ka benta ka mat fi shitom pin da khia na do men tawat ka men sim chu pi la da ka ban khia ke jing shitom utrai no ai ke jing sting un ai ke jing kloi nado mentang ada hukum haka kerteng u jisu hallelujah daga jim snam u jisu daga bor ga jom sim ko lapen jot lapen wet itu ga jing pang baro hallelujah ai ngot try ga jing kemen kawan ga jing suk kawan ga jing light lot kawan ga jing kemen kawan ga jim ga jong pi do mta ga sngi ki ak baro ki jalong tmai met ban men sim haka kerteng u jisu nga dwai nga kerkhui fi amen but amen try na kerkhui fi unang ai bor fi shakri utrai Onu blay bangi shakri, udah blay ubale iki kamba. Try na kerkuvi, in second do pat ko blay shibon. Amen.